Te hello paralok, sa shisien biang ngan pynbna ïa phi ka khubor jingïakhaw kwah dohkha, kane te kaba rit mo, nga dang shu ïoh mynnin hi kane ka notice, wat la ka kham slem ban ïoh ruh ym lei lei. Te khlem da pynslem ïa ka por jong phi, to ngin ïa peit noh direct sha ka topic, sha kaba thoh hangne ha notice te. To ngan sdang noh. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha bam doh ha ka pung jong u ma Miker Shylla, ha Sabah Mynshuang, hajan ka shnong Nongbah mo. Tang kawei hi ka pung, ka por khwai naduh 10 baje mynstep haduh 3 baje nohphai sngi. Ka tarik kan dei 7 tarik November 2024, ha kane hi ka shi taïew ar taïew ban wan. Ka tiket jong uwei rynriang bad uwei khwai kan dei 1000. Ki prize kin long kumne harum. Ki don haduh hynriew tylli ki prize. Ba nyngkong kin ai 1 lak, ba ar kin ai 20,000, ba lai kin ai 10,000, bad kaba saw kin ai 5,000, kaba san kin ai 4,000, bad kaba hynriew kin ai 3,000. Kan don ruh de consolation prize haduh 10 tylli, kata kin ai 2,000, 2,000 marwei. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Tang ba ki khlem ïathuh pat ïa nga hangne ha notice ba katno ka bai tiket bad katno ka prize. Nalor ki dohkha rim ba bun ha katei ka pung yn theh thymmai sa 2 kwintal ha ka 8 tarik bnai 11 2024, por 10 baje mynstep. Kata kito kiba jan shnong shatei mo, da phi ïohi kane ka notice jong nga bad kiba la bna lypa, phi lah ban leit peit mo, lashai ba kin theh ïa kine ki dohkha haduh 200 kilo. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok ban thaw jingkulmar. Ki aiñ ki kyndon kin long kumba ju long ha baroh ki jingïakop khwai. Ki jingtip ba kham bniah, phi lah ban phone ha une u number, hyndai to mo number la don, phi lah i trai. Ki dohkha ba hap ha kajuh ka jingkhiah ngin sam mar shiteng ïa ka prize, tang ju long hi re. Uba thew jingkulmar u hap ban bah khlieh ïa ka jinglut jingsep baroh. Te paralok, khublei shibun eh ba phi la peit video jong nga haduh ba kut, nga ngeit phi la shai kane ka notice, kam dei kaba da jrong than ne kaba da kyllaiñ than. Ka rule ki aiñ ruh long kumba ju long hi man shi jaka ba khwai. Nga kitbok kitrwiang ïa phi ban ïoh ïa kitei ki prize wat la long kiba rit bad kiba duna eh. Te tang kata hi paralok, sngewbha share sha ki paralok jong phi. No, nang ïoh don na kiba kwah ban leit lane don na pdeng jong ki kiba ïajan bad katei ka shnong kin ïoh ban leit shim bynta ha katei ka sngi. Te khublei shibun eh paralok.